Ka jingsliang ki paidbah na ki lum Garo ban ïoh noh kloi ïa ka nongbah tlang jong ka Meghalaya ha Tura, Tura Winter Capital, ka la poi ha ryndang haba ki nongïalam jong ki seng bhalang Garo Students Union, GSU, Achik Holistic Awakening Movement, AHAM, Garo Hills State Movement Committee, GSMC, bad ka Achik State People's Front, ASPF, ki la khot ïa ka jingïalang ba heh bha ha Ampati ha ka 25 tarik Naitung, ban dawa na ka sorkar jong u Myntri Rangbah Conrad K Sangma ban pynstet ban wanrah ïa kane ka jingangnud bad jingsliang jong ki paidbah kloi lan katba lah. Ha ka jingïalang kaban long ha Ampati, baroh ki kynhun synshar shnong na ki lum Garo kin wan ban shim bynta ban dawa na u Myntri Rangbah ban leh kloi ban pynïoh ïa kane ka jingthrang jong ki paidbah. Nda lo nga South West Zone ni NGO Durgabarang Baksa Kumaha. Ya kumani muksongan yara achika songo jian Meghalaya State ni. Ini kepa capital ba winter capital na Gabian yo. Ribain kepa July ni 25 salo Ampati Mini Stadium o, tau di kepa tumbi monga ni o, ongat nakta, kaki jaku gana ni chnga dalo chanchirma ha, ya chanchirma ni o, chnga dike chanchia ha. Anchingni ya winter capital na, achika song ni nokmarang, anchingni song ni upi mandirang, anching sadam birang, anching saklan chian, ya winter capital na, hai jaku apsan gana anching ribana, maina winter capital na, anchingni gidik pas kutong song ge chmode, anchingni chura on head pas song ge chmode, aching kaspan sakan chinan, namgni ungen, mungsong kati, ya South West to sodong ing kapa, chaing kapa, Ampati district ni mandirang na, mukota ikut naska, na simang ni district on, na simang ni headquarter on, ya Ampati ni simo, ngati ni kaman, mungsong kati nokmarang, sodarang, anching ni sadam birang, anching ni mama pasakan chian, hai ya, winter capital na, ribain kepa July ni 25 tarik ko, ribain apsan bakpra china ni chinga organization gemek, pressure group gemek, na sima sakan chiko, bukan ni ko atinga. Kana asung kajok, kana.